Kani gadai gadu darshan Meghalaya bangi pediang sngobhai pi baro sya kani gatup kubor menta ka janmir. Sya ban pai sya ki kubor ki babnia ngin yapet chua ye ki mat bukongsan. Penbena ka sarkar ya ka building grant na ka benta ki school higher secondary hakaleng ka jilla. Bishar benia ka Meghalaya SSA School Association halor ki jingkala ha ke education policy. Batkut lo ka synergy hajar apusan ka jing panklan ya ka jing trailang ha padang ki samla puli hatura. Ki kubor ki babenia. Menteri Nangbah ke jela ukan rat ke sangma ulapan bena ba ka sarkar kala itu ya sanpau teli ki skul hakeleng ke jela ki banyo ai ka building grant na ka benta bantai ya ki additional classroom ha ka high secondary education ya kani ka scheme an pentrai kam sha ki jaka puli sarkar bat ki jaka puli shimet katkum ka jingdan kam ha ka ba ki skul ki dai ban pendap ya ki kendon balabu da ka tenat puli puthi. Usang ma ulapan bena ya kani kapor ba upli ki kamra kelas bathamai habidanchi high secondary school tura ki balashna na ka chief minister special development fund. Ulapan menaru ban ai sa shiphau lak tingka na ka benta ka school ban sedang ya ka high secondary na du menta usnem. Ya tini tadaberang wasomayo antini a songna antini society na yarang asset again arowano at singini return komakin. Unigaman, any expenditure on the youth of our state is an investment in the future of the state. Yana menans na important. Unigaman jesala ainuni batsim. Aron semani building ko nga krontang sin ke di aprang chungjenga anyangan nagtamat na. Ka Meghalaya SSA School Association Central Body balaya lamda uba Aristotle Rembai kala pediang ya kajing penbena badang syen bala penmi da katenat puli puthi bat kijing betha na ka sarkar pedang ka batmu ban penyat bed ya ki school hapo katenat uba Rembai ulapen pauru ya kijing ya keren ki badang ya chakmat ha ka bayadai bat ka scheme bathamai bala sedang da ka jilla kata ka Meghalaya Education Grant ka ban kershan ya ki school ka bala ai jing yarap. Kemening ila de pensai sikino hikaya kibun kimat kibangi ila de yakren kamtam hakabaya dei bat ka jingpinmi notification jong ka sarkar banpan ya ka jingmenjur jong baro kiniki school SSA la ki dei kibala penyai da commission kiba penyai de ki dorbar snong kiba penyai de ki private ki NGO ki society bakin a ya ka mon ka jongki la ni kata ka willingness jongki na ka bentaban handover ya ka management na ka SSA siya ka education department. Palay kila ya kanina markat ka kadon ka clear guidelines jong ka government of India pa kamde bandon artli ka management ha ka bayday bat ki SSA bat ki government school ka management ka day bandon tangkaway bat kata kande ka education department jong ka sarkar Meghalaya ha ka ba yaday bat ka state jong ka state. Ka Voice of the People Party Mauthat Raishan Circle kala penlong ya kajing yalang pat ba hayaw kinshi mauria ban penpau ya kajing sngongu ya kinong kershan ki baladon benta ban penjob ya uba Powell Soklet kumu MDC badang syujit thamai jong kaparyong Mauthat Raishan constituency. Ha kani kajing yalang layo iya kajing wan jong ki pat ba ha kabau MDC u Powell Soklet ki he ka party bat kinong syong snong kilaya shim bentalang. Ha kajing keren kajong u Soklet ula ai kublay ya kijing kershan kinong tep vote kibala kershan ratba da kaba banjur ya kijing dan kamban buram ya kijing IT lut jongki. Bagapon election kinong kershan do ka parti BPP kila kershan da kijing iye kila kershan met bak mensir bak kibabun hiru kila pelut na kipulana jong habalik sa kijing yalang habalik tep vote baru ada kasih bagi tep vote ru kila pelut ya kabasya nagatra jong na jong kumta nakalang kani ka parti ni snow kitram na kamta jong ni snow bakalong khamakor kamtam agajak kani kasi jong ni dadaya kino kibriyo kinale ha rangi maay tublay yaki rangi snow mu yaki ni snow bagadai gajik le khamakor
Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association kalapan benaya ke jing yakhi ke bak lembu por hadin ke jing keno thambor ya u secretary jang ke South West KHASI Hills Unit uba Philander Thongni ha uwei udukhat jang ke kenhun seng bhalang. Habakran ha ke jing yalang bat kinong thok khubor henen kasngi uba Thongni ulakam ba ula sya thap ha ke por badon ke jing yakan at. Kom ke jubab ke seng kalarai ban pen sange no ya ke jing shalan kok na nongjri tat hadu ban depen bed da kumwei pat. U Presiden ke seng uba Moslander Marngar ula penpau bakat ba kilara ya kani kamat syakinong yalam ke seng bhalang kinom ujor ijahar ha ke bayadei bat kani ke jingja. Ki bai shot lani ki bak tak ti i ki badan benta bat kata kanhun kamut baki dei banwan ya kran bat ni kumki dekhot juga association dei kum nong yalam bat ni ki dekhot juga association telada kim patla ngi dadep shim ya karai menta ngin shim ya ka indefinite strike kamut ba ka jing sange ban ki ko klam bupor nadu menta kasngi ngin nom kitshu ya uku nginom kitshu ya uku nang tai na area nong jeri lada nakaliang ka jong ki gele pasha nakaliang ka jong ikum ka kanun meneng ile arai nakaliang jogi member de corporation kli i hi dalade hi babun gele wanlang kemud bangin ngin hap ya kun tenge wanong bangin am aila Kipulet karib hoy kila penlong ya kejing khenra drug ha sning henen kamien kabala penlong ban yo kem ya lai ngot kibriu kibala suba bakidei kinong khai drug Hadien balayo jingtip ki he pulet kilabat ya kawai kakali Maruti Baleno hasurak ba National Highway Bahenriau halat nong thamai hakapor kumba khandai saupusan janmit. Hadien bala talasi kakali bat kinong syang kibor badai khmi kilalap kumba shipau point khandai gram udrak bala suba heroin la ujor mukot duma habayadei bat kani bat kijing toket kidang ya chakman. Hakajing khenra ka bakong san banya khun persya ki kam dawa pisa ki pulet jang karib hoy ki lakyam ya arngot ki dukhat ki basuba ba ki dei na kaseng HNLC ki badon kti ha ka kam dawa pisa ka batmu ya ki nong khai traish nong bat ki he sarkar hakani kajing khenra la yo kem ya upendap bok makri halat quinine kat ba udang yo pediang pisa dawa da ka ba pensyang nong rim ha kajing toket uwai pat ubrio ubala tip kerteng kum ulari pen kemen nong shli ula syakem ha tera ha ki pulet ha is jantia hills la ujor mukot duma bat ki jing toket kidang ya chakmat ha kajing yalang ka ba ai buram ye ki kam bakrau jong Kiang Nangbah ubadei unang yele lat luat kari na kajela Meghalaya ke India Post kala pelat ya ka permanent pictorial cancellation lani ka stamp bat ke jing sab bakerpang hasilong GPO. Hakani ka stam lapen iya umat sa anam jong Kiang Nangbah kabalong kabaningkong kum kani ban penmi hakajela. Hakani ka sngi ya don ringkat ru da MLA ka juwai uba wailat Miki Shila bat u director ka Postal Services Headquarter North East Circle Shillong u KVLN Murti nalor kiway. Haba ay jingkran hakani ka sngi uba Shila ula penpau ya ka jing sngaw buram ya ka India Post halor ka jing itu jongka ya ki jing no senyang jong Kiang Nangbah. Kini ki stam kiba ka jing tmu kalong ban kentir ya ka history bat ka culture menta lala banjo yaki na shilong GPO kabalong ka jing ay buram kaban penne ya ka history barius pa bat ka pateng jong ka Meghalaya. Ka Eastern West KHASI Hills District Cricket Association kalala ban pen kunno ka first inter-school cricket tournament Al-Hajar Al-Husan Hamadan Mairang Mission. Kani kajing yakop kalapan yo ya karensan na kabenta kinong yele kay cricket ki badang kena na kisan teli ki school ki bayashim benta. Kamairang vidya joyti inclusive school kala yo ra ya kanam lado ha kani kajing yakop ha kaba kala job lang ya kajing yele kay ha kalyang jong ki shinrang bat kenthai persya ya ka school Kinshi Upper Primary School. Kila job da shipauran ha kalyang jong ki kenthai bat saw pon riu ran ha kalyang jong ki shinrang. Kani kalempong katemu ban sandur ya ki kena ki badon sap ha kajing yale kai cricket bat ban kentir ya ki kam yale kai ha padang ki kena school.
Kapahamri o Sports Club kala job ya kajingile kai final jong kalimpong second Ribhoy Cup Football Tournament da ka bapenram ya ka Ringdop Sports Club da laila ar ha kajingile kai ka balalong hamadan NSCA paham sim ha kani kajingile kai ka ba itanat la ya don ringkat da ki riau pau khmat ba kentop ya MLA ka nong po uba Miral Bonds im bat kiwai pat kinong yalam shnong Kapahamri o kala yo ara ya ka trophy bat kat pisa ka balong shilak sanpho hajar tingka kat ba ka ringdop ka bawan baar kala yo sanpho hajar tingka ha kani kalampong layo iya ka sabat ka mensim ya le kai jong ka Ribhoy district ha ka bala pen kodru da ka put ka tem ba kerpang da ka kenhun bernai ban pen syong shit ya kani ka sngi Katura Public School kalayo ara ay kanam Best School ha ka play on inter school sports meet kajing yakop kabadon kendai teli ki school kiba wan yishim benta ha kani kalumpong ha kani kalumpong yele kai bala penlong da ka art source bat ka Directorate of Sports and Youth Affairs layo I ba Katura Public School lalala ban yele kai bha ha kiba bon ki jat jing yele kai Katura Public School lalawan ha kli du ha kani kajing yakop Kaakan gisa isang mana ka school Tura Public School kala syajit kum kanong yele kai batibet tam ha ka jing yele kai football ka school Don Bosco Rongkon kala job ya ka jing yele kai final ka ba kat ba ka school Don Bosco High Secondary School Tura kala job ha ka jing yele kai basketball ka Synergy 2025 Inter School Students Exchange Program kala kutno ha DBCTE Hall Hatura hadin laisngi bala penlong yaka ban kentiu ya ka jingit trailang bat ka bha kamiat jong kisamla puli ha kani ka program kiladon ki jingile kai ba pher ba kentop ya ka jingetai jingkentip bat ki program tenrai umentri ka tenat puli puthi urakam e sangma ulaya shimbenta ha ka sngi ba penkut kumba Henry teli ki college kilawan ya shimbenta ha kani ka program da ka jingtmu ban kentiu ka puli puthi ba ka jinglong nong yalam Kinongkren ha kani ka program kila banjur halor ka jingkong san bantay ya ka nongrim jong puli puthi ka baklan bat kisap long nong yalam. Ya ka Meghalaya Strawberry Festival lapen long ha kasnong Solia ha Ribhoy District da ka baraki ya ka rukom repten rai ka kolshor bat ka roy ka par ha kithan nong kendong. Tungin yakmi ya kani ka khubor. Lapelong dak mekla each limited haringkat katna jungok ka perthai ba katna karap karyang jong jela kani ka tamasa ka wanda langi kinong rap ki sorkar ba kinong wan jungok ka man peni ya ka kamrap strawberry ka banang roy ha Meghalaya kisnong sok lia ka bala tip kum kisnong strawberry kadon ka benta ka bakong san ka jingpen mi strawberry jong ka jela dak banok senyang hadu lai ton manlau snam kinong wan jungok ka kilap pen berngai la dia ka jing yak head strawberry ki rukom sna jam bat ka jing shat jing bam ba banyok ma di jing bam kat pang balasna no strawberry kum kawan ki jam bat ki Di na kani strawberry ngiyo jung toy shi bon bha namar khamtam kum tor benta long banyo kam e kalong junja bha e kadiru kani kawai nakakam kapangile ha ka jigim jungi man kasni de nakasi bujuru wala yishyo man karwa sa But I came here about 11 o'clock and I'm just quite happy walking around, talking with some people. Some of the people here I know from other times, and I think it's very well organised. Laban rap susu akan dikat tamasa kilong kijing put jing tem kijing sat tenrai bagi jing lek kai nak bentak kena ki baping i sepang kapateng berius pa jong athan bagi imlang salang jukinong rap ki batrish tom udipti commissioner wa Abilash Baranwal layaro ikinong rap trash nong nak bentak kijing IT lut jongki kat ba orang pas nong u ostanda lengkhoi laban jor ya bentak kong san jong tamasa banbu ya kasnong solia hakamap kum ka jaka jongok kai perthai ke ba jong karep karyang ke badai man le jongok Sebenarnya mengenai dengan kita di dalam kuai apa cenderung makannya antisipasi por rasa baru pendoro kemudian dalam kuai dalam kita ni kali punya baru nora dijawab Action is very menangan. Beautiful scores that have come up. I congratulate the organizers. I wish the organizers the very best for organizing this festival. And I hope that strawberry cultivation is something that, Solia village continues to inspire all the villages around, and from district administration and from horticulture office and from government of Meghalaya, whatever role we can play
in realizing their aspirations, we would be very happy to do that. Meghalaya Strawberry Festival ka yang kum ka saki ka rap ka riang ka baroi sa ka jela ba ka jinglong min sim nong kendong ka bakringi ki nong wan jungok kai na jan bat na jangai ban rakhi ka jinglong ba kerpang strawberry wa barok ki supna ban bam Bureau Report DD News Meghalaya. Mentang in yapet ya ka jinglong jingman ka sun beneng. Hatura ka jing kriat kalong 8 degree Celsius ba ka jing shit kalong 9 degree Celsius. Ka jing ngam ka haw kalong prapulai na ka shispa. Haba pai pat sya kanong ba shalom ka jing kriat kalong 8 degree Celsius bat ka jing shit kalong 8.9 degree Celsius. Ka jing ngam ka haw kalong kandai puar na ka shispa. Ka jing hap slap kalong iway 0.9 mm. Kat bahajuai pat kajing kriat kalong kat nyaw degree Celsius bat kajing shit kalong 8 degree Celsius kajing ngam ka haw kalong nyaw pau na kashispa. Kasun beneng kandum loo hatura kat bahashalong bat juai kala bandan kajing hap slap malu mala hakikat tu kat ni kijaka. Ti parlo katu ngilapoy siya kabakut jong katup kubur jongi menta ka janmit hadu bangindai syambiang bat pila syai kasngi kublay pi baro. Chirasmita presenting the headlines first. Union Agriculture Minister Shivraj Singh Chauhan launches India's first 2 genome edited rice varieties. Japanese parliamentary delegation visits Tata Semiconductor project at Jagiron.